Ya. To nagaleng jongi mentak sngi la lek pan ya kendo ya u EE jong ka MEPDCL West Kasil District hagabe dei bat ka jing pempat pentrikam ya kane ka substation ka badon hapo nongsba nang takum juru ngila dawa ne kapat na I persingau si ba kane ka jingdon jong kini ki pos ki bala bam sarang hakadong kathany ba kin penthmai no kum juru ba kin yo no de ki pos ki ba thmai ban ra ne ban yalam ya kane ka lifeline megawatt ne kane ka 33 megawatt sya ka thany ka dong ka thany ka jungi tem ta ka sngi ngila yo ban ya kendu yu makmat ngila tai sani ba ban nakaleng jong uru ula kelar ba un ai da ka jingtho sya ki obsar ki ba dei pek ha ka be dei ber kane kalai te nagaleng jongi ni kerpat